Ïa. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Jesus is here. U Jisu u don. Check your hearing. Peit bha ïa ki shkor jong phi. You are deaf? Volunteers, can you check quickly here? Here. Yes. Okay. Wait. Hallelujah, Apostle. There's an amazing testimony here. This sister here could not hear clearly. If the people were far away, she could not hear clearly. But as you were releasing the word, she believed it, received it. Her hearing is clear now. Even if you're speaking from far, she can clearly hear, completely healed in Jesus' name. How many years? How many years she was like this? Kong, la katno snem phi long kumta? Ka thut kane ka thut. Since she was a child, she could not hear clearly. Unclean spirit, out in Jesus' name. Leave. Mynsiem bymman kin mih ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Be gone. Leit noh. Yes. Okay, who else? Who else got healed? Sa mano ba la ïoh khiah? Sngewbha leh kumne. Come on. Leit shane, ba leit shane, sngewbha pyllait ïa kane ka jaka nangne, sngewbha. Be free. Be free. Out. Now. Out. In Jesus' name. Mih ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Be free. Be free. Every unclean spirit. Long laitluid ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Every unclean spirit. Baroh ki mynsiem bymman. Out. Mih. Now in Jesus' name. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Now I'm gonna pray for everyone.